Ka Sohiong Joint Action Committee ka la shah khot hajir ha Lumdiengjri Police Station ha Shillong, hadien ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la ujor FIR pyrshah ïa kane ka committee halor ka jingwanrat jubor ïa ka khyrdop jong ka council, haba ki khun ki hajar ki la wan tur sha KHADC bad dawa ban weng ïa u Lyngdoh Sohiong bad ban pynphai ïa ka wah Tamur sha Hima Sohiong na ka Hima Jirang. Ka daw kaba ngi wan hangne ha police station Lumdiengjri, ki khun ki hajar jong ka Hima Sohiong, kat bad ki nongsynshar shnong jong ka Hima Sohiong hi ruh, ngi la ïoh ïa ka shithi hajir na kane ka police station lyngba ka jingai jong ka KHADC, ka District Council, halor ba ngi leit mih paidbah ha ka 11 tarik bnai ba lai, 2022. Te kaei ka daw kaba ngi shah khot? Ka dei tang kata ba ngi mih paidbah hapoh District Council. Te ka daw ïa ngi ba ngi na ka por sha ka por kaba ngi la ïoh pynsngew lang sha kiba bun balang, ka dei hapdeng ka kam hima sima jong ngi bad ka jingwan kyntur pud jong ka Assam ïa ka hima jong ngi. Lyngba ki jingthoh, lyngba ki kam kiba ngi la ïaid ki snem ba la leit baroh, ïa kaba ngi la pynsngew sha ka KHADC, hynrei kam shym suidñiew. Te hapdeng ka jingbym suidñiew ka jong ki, te da u paidbah hi jong ka Hima Sohiong hi ba bun, kiba ïadon bynta lang bad ngi ka JAC bad ki khun ki hajar ki Hima Sohiong, te ngi wan ïa ka ban tied jingkhang napoh KHADC. Dei ïa kata ka daw ka nongrim ba ka KHADC ka file da ka FIR ïa ngi hangne police station Lumdiengjri. Te ngi ïoh ïa ka shithi bad dei na kata ba ngi sa ïa poi, ba ngi sa ïa wan hangne ban shah khot hajir ïa ngi haba ïadei mynta ka sngi. Te kumba shu ban ïa kaei kaba u secretary u la pynsngew, ka jingai FIR jong ka District Council halor ka jingïakhih jong ngi ïa ka jingduh noh ne ka jingshah kyllon jong ka nongwah Mawtamur ha ka sorkar Assam. Ka pynlong ïa ka District Council ba kan ym leh ei ei, bad ka pynlong District Council ba kan lah ban, ka ban ñion ïa ngi da kaba pyntieng ko tympan ïa ngi da kaba ai ïa kane ka FIR. Hynrei na ka liang jong ngi ngi sngew ba ong ba kane ka jingai FIR jong ka District Council ha ka jingshisha lada ka sngewkhia ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew, balei kam ai FIR ïa kito ki khat Assam kiba wan ban kyllon ïa ka hima jong ngi. Hima Nongwah Mawtamur ka ban ai sop sop sha ka Hima Jirang. Te lada kam don kum kata, te balei haduh kat mynta kata ka jingpynbeit kan shu pynbeit, shu pynbeit man ka por, man ka por. Wan wei u CEM ruh u shu kut ka jingpynbeit, wan wei u CEM ruh u kut ka jingpynbeit. Haduh ynda ïap une u EM lane une u CEM ruh ka, kane ka kam kam beit. Lano te ngin ïoh ïa kata ka jingbeit? Te hynrei mynta ka shu kut ka jingpynbeit, ka shu kut ka jingpyrkhat, ka shu kut ka jingïaid lynti. Te hynrei kum ki nongshong shnong, kum ki khun ki hajar jong ka Hima Sohiong, ngim kwah ba kane ka kam kan shu kut, kan shu sah kut ha ka jingpynbeit khlem da poi sha kata ka thong kaba ngin lah ban ïa pynbeit ïa kane ka bynta.